Menteri Rangba Kejelau Karat ke Sangma, ula banjur badai ban ailat no ya baro andriu pongut ki MLA bakin kerana kaktian khasi bat garo, hayeng dor bar tauan, ban pa ya ka kubor sa kasor kar pedeng, baka jela ka yeng skam baka jing dawa ban penrung no ya kini kiktian, haga kernit ka ba praju ka riti sensyar kari India. Ukan rat ulabu ekene ka jingker par ban kerana kaktian khasi bat garo, hakmat usembut lampang ka yeng dor bar, Timothy di Shira haba jubab ya ka call attention motion balawan ra du MLA ka nongpo uba Meryl Bonds im. Haka juga por usembut lampang ula sya aru ya MLA ka nongpo ban kerana kaktian khasi halor ka jingker par. Uba Meryl Bond ula penpau ba umdan satya ya ka jing artatin baka jingya teli jong baro ki hendriu pongut ki MLA halor ka ni kakam kan nong ka jingker khuye ka jela bat ikinong syong Usembut Shongkonor badan buram lengba jong pi ngasngau ban ai ko beli kerpang ya menteri rangba badan buram jongka jela ke jongi iba Konrad ke Sangma ibala simkia na ka benta kumno ban persang baga ketin khasi bat ketin garo kede bandrung haga kernit ka bapra so ban ai ko beli kerpang ru ya ki longdien gi jongi kinong yalam gi balalej nadu kapor jong ke FHLC kinong yalam apo ka lama bani khun nom tag jing yo e gejela kadi gejing sngo gla don lupa ba iktien ba pher ke bangikren kidi bani yo gejing itu ka bakerpang longba ka kernit ka ba pra jong gariti penia jong gari India ka bagi gejungi margata nga shim ngi ka kabu ban ai ku blei kerpang ya kinong yalam ki blalij no ki bakentup ya ki chief minister menteri rangba bapher ki menteri sarkar bapher ki nong yalam hagi district council bapher ki rangba snong ki rangba ki bala yano kti haga bedi bat ki jing pen kraw ga ktin ga jungi ngimla ban klet ya khasi author society ya achik literature society ki bala tristom bat ngi scam bagani ki jing persang ban ngam ratin ban ong bagarai ka bagani jing dorbar kalarai agar penyutrik no bombar ar hajar hat pra na ka bentaban telilang baga ketin kasi baga ketin garo kadi bniyo ka jing itu kernit ka pra ngamar cin banong baga jing teli jong baro andri phongut ki MLA kan long cisha ka jing kerku na ka benta gari bergejaj bendri ka jungi ban ngam artin banong daga jing lam ka jong beli try kenrat ngi scam bagi ke baro ka jing persang ki jungi mengin lak ban poi show thong jang jing job te langba jong phi sembut Shongkonor badan buram so ban pha ek ni jing blei ka kerpang bat langba jong kani ka mat ka bngiyo ban kren ingi scam begini jing persang gini I bakin urlong ha ka wei ka ski. Thank you so much sir for allowing me to speak through this call attention. Thank you.